Bentar kasni banyak yang kita kibut nak bentar kinong mikmat ya ka KHEDC ba ka JHEDC hang ni hapo Ribhoi district ladangi keren ya ka jingjok ki sangut ki MDC ki sitting MDC ki lasak penlim haki sangut ki weipat ki ba nagaliang jong ki nong senang ka Ribhoi district ki la penthamai ki nong mikmat di ladangi pai po jirang constituency iba sustainable sotun naka parti NPP ila yo ya ka jingjok bat ila pelim ya iba Victor Rani hapot nong po ikong Rona Khendiat iba la pelim iba balajit Rani bat kumju hapot mau hati iba kenjo lang rangthong idai jong ka VPP iba la pelim ya uba Joplin Stan uba day kurtong jong ka NPP but nalo nang ni po umsning constituency ngi ya ka jingkela ba iba banrikos nang steng ila pelim ya sitting MDC kong Magdalene Saukumi bat kunju hapo umroy constituency iba isnai hing iba day naka party VPP ila penrem ya sitting MDC ita iba rangkan sai Karbuki jong ka NPP kumbaga long himenta hang ni po Ribhoi district ni ya kata ka jingkela ka bakraw ha ka baki nong song hi gila pertamai ya kinong mikmat jong ki nakabenta ka KHEDC but nalo nang niru lai teli ki constituency ka VPP kalayo ya ka jingjop but artli constituency ka nakaleng jong ka NPP kayo ya ka jingjop penpawi ke jingsung you play ya ka lat galanti bul saintur ram ta ka constituency ka jungi ha bang layo lat yang sa sin ban job pasai ka MDC election ka jingjop ya ka MDC election soban ai ku buram ki pajba jong ka constituency nak yeng ka sem ka jungi hibaro ya ka penpau ke jing play ki pajba jong ka constituency ki balai kersan tenge nang tai ki jing trestom borba jong ki nongelam paro jong ka National People's Party ladu ki rangba ki longme ki samla ki balai keleng ki snong balai ban pensotho ban pan jing kersan agaba ki pajba kelai jing shan ba gelayo ki jing job ko buram PD MLA ti mentah la job ya ka MDC ru katno kan long gajing kerku nak benta ki nong song jong ka jirang constituency ba filayo ban bat ya kini ki artli ki kerna ka jingkerman bat ka expectation boyong tin nong wei ma ka jingkerman hi ki pajba kalong ba yunong mikmat hi berbor kidan ka jingkerman ba yin la ban le ban kentiu ya ka constituency ka jungi bat ka thong hiru ka de ka ba kum kino yalam ya ban testam ya ban ket khia nang ba constituency ka jungi kan yo ki jingmentoi babun khamtam ba kum ka constituency ka jungi ka barang hirang don kam ya ka jingrap ka jung sarkar ka baro ki beta ladangi phai jkani ka Ribhoi dei naki samtali ki constituency artli phi ka NPP ka yo ya ka jingjop rei lai tali pa ki klem yo ya ta ka jingjop ka e ka daw tharai ya ka daw ngamla banong ngamla ban tip namar ba nagaliang jongi kum ka party ha ka constituency ka jungi ngi trestom hala ka constituency endai ka daw ngamla ban tip namar ni haban pediang ka mandate ka jong ki pajba tiki iki senjam ki bapin sim menta ba pilalong MDC ban pen klanya ka section kumu banlek mikmat sa ka sus adon mas seli ka ba kong santam hi kana kale jonga kumang lapan pau ladu ki por bamsha bangin pen klan hai bide bat ki dobesnong in pen klan ki sing samla ki sing long mi pinyo ban desong nang ba kumno bangin la ban kentiu tam ba aparo ki benta nang taga ak bide bat ku MDC bat banyo ban pen sngo banyo ijing dai bat ki bot hima ka ba iron kam bangin haban pen klan ki jing dai ki hima ki snong nang ta kumno bangin la ban yo ki ban pen itu ploy ki snong banyo ki ban register ka cases aton masik sel magdon kam ki jing itu ki snong ki thau lagi badan konsensi ka jungi baka diskonsel kan itu kai ka kubor jong phi ki pai ba ki la ai ka kersan ka ba purai ka kubor kalong ka kumalong mana ka kubor hi kalong ba ka pagong santam ka sopan ai ka jingkhublei ya ki pai ba
ya ki nong kersan bat kumjuru pen pau ya ka jing kublai ya barok ki kertong ki balaya simenta te ke election kelakut akapat ki barok ki kertong ba in ya trading card nang ta ka roi kapat jong ka konsensi ka jungi bat kumjuru pen pau ya ka jing besgo na kale junga sikit ba kumba kilabu ke jing sania te nak liang junga ngan trestom bagi lekat bala nam ta pan ai ke jing sikri ke bahatam ik ba akan ka kanti ka pamenta din ka jing le bunwan nga chip shai bagi ba nga pan pa ka jing songu bagi ai ka jing sania ka pasai sisien pan ngilai le bun sien ka do ka jing do men sim na ka liang ki nong kersyan ten re kan ka wat ka pamenta nga I baro ki laya snok tilang padang ne ngai I ka jing e ka bagi ai nga bat kum chu ro ka jing kwa ka jing ki pan wan rai ka jing kelah po ka nong po constituency ladang pai pilade MDC mentah teki sinjam ki bapin sim knang wan ra ka jing klan po district council ya ka bamentahi na kaliang ka jongangan no pala ban ongi e ru em ha ka tem ka bala dev kum ke MDC ngala persang na kaliang ka jonga shimet ban wan ra ka bayade bat ki benta ki bayade ba ka riti ka dustro jong ka nong po constituency ka bayade bat ka jing register ki cakai putra nang ta ka bayade ba ka ne ka dustro ka bakarpang e ka jongi ka bade ka dustro shau boy ka jongi ten rei ka ne ka bamen ka sien ka bamenta pat na kaliang ka jonga ngan ya tre rengkat bat ki parlok MDC ki jonga ya ka ba ngin sapet ki e ki ba don kam la ne ki e ki bangi de ban wanra jingkela la ne ka bangi don kam ban shna ain hapo district council TPE kumlo pat ya ka ka kubor jong pi shiki pai ba pat unta ka kanti bakila ai pi ta ka jing kersan bo ka kubor ka jonga shiki pai ba ka long pen pau ka jing kublei yaki aka ba sai sisien ki ai ka jing shania ha kan ka wat ka ba menta na kaliang ka jonga ngakula ya ka bangan le ya ka e ka ba bahatam bangan ya tre rengkat pat ki ladang ipet hang ni po hapo ri bhoi di kom ngi I ka NPP ka job na ki Aftali constituency andre ka VPP ka job na ki Lightly PE ka e ka taw thai nganom la ban ong ye kata nganom la ban patai na kaliang ka jonga kata ka shong hi ka jing yo I ban ka jing snow jong pai ba kar ko jing jonga te namar ba ki pai ba ai ki la kwa jing kala te ngai scam ru ba ki la shani atli tang ha ka voice of the people party ka ban wara sha jing kala ha ne po jala jing ti menta filalong ku MDC ki kita kimat ki ba kongsan ki ba pinra apo ka district council kimat ki ba kongsan te kandai ba ini abut dian habis baka trading license habis baka rukum lom khajana nang takar kum thungkam district council bat kwe kimat ki bangila pelaj pai ba aka mang trekam ngajungi lani ka manifesto te kita hi te sakawai ru ngasukapan penpau hni ba in buram ba ya kanu karai ka ba nakaliang ka party ka pariang te ka e ka kubor jong pi shiki pai ba ki bala ai ki ka jing kersan ba kuram te nakaliang ka jonga penpau ji songu ya baro ki nang sang jangka umsning conference kam tam e nam ta gini spo ja san spa live ho ki bala ai shai ta jing kersan ka bapura pan sa yo ni ka jing job ka badan buram ka VPP menta ka kanti haka MDC kaya kun first time rei ki pai ba na ki Lightly constituency hani po ri boy district ki ai ta ka jing kersan ki I kalong pu kaldon kata ka jing kwa jing pai ba kandon kata ka jing kala hoi kar kum ga jing I long ba kum ba pi om ta ma gila yo lai Lightly constituency na ka san te ngi so thu sha ba ki pai ba ki la thrang sha ban wara ta jing kala ba ki la ai shai jing kersan party ka jingi ban ngai scam ru ba nang ni smart ngi sanang yo bo su kan nami si po lingba ki kam ki baba ba ki nuksa ki baba jang party ngai scam bo pai ba jo kama hoti constituency menta already pai ba bastad ina le so pai ba tang de nong rim ki bang idon nim don ki wei pat ki rukom ban pen thame yo pai ba ani ngim don ka spa ka pro bana yo pai ba ri pai ba ula ai ka jing krishan namar bo su tho shai ki nong rim ki ba party ji ka don tenga so bana ai ka jing kublei ki pai ba jo kama hoti constituency ki ai ki jing krishan ka bang la ban yo ki jing job ka don burom haka jing I jong pi ki kita kimat ki ba kongsan ki ba pinshim menta filalong ku MDC hoi ningkong haka district council ka jungi ki la don lupa ki an ki ba la
don adu mensua te ke bangin le nengkong ngin page binia kita ki an gimal don lupa pat ngin pentri kam hok kita ki an in leta an spirit kumangyong mo namar ba ke bangin lap bagi babun ki an ki mangla don la pendon kam ki tang na kamta ga jing yo nong shimet jongno re jongno te ka VVP kan sapet ba kita ki an ki bangin la don indang la ban pen don kam hok na kamta ga jingbit jingbiang jong pai ba pat ngin sapet ru sa ki an ki batmai ki mangin la ban wanra na kamta ga jingbit jingbiang jong pai ba Kaya ka kubor jong pi siki pai ba na magla ay ka jing kersan bapurai pi nakani konstitusi. Oh iya mantahi ngas ko banong kublay sibon ki pai ba be jong kamau hati konstitusi ke jongi. Ka jingrai jong pai ba ngadap news kemen ke bakrau ka ba ki pai ba no susong jong ka umroi konstitusi kila ay ginishanya hadu sipo khandai hajar tam. Bat ya baro ki ba kham kersan ro ngai jong kublay ba ki da ka khu kerdo yang haman ka por. Ti haba pilapoi ha kathong ki te kisim jam ki ba pensim kum UMDC hi ban pen klan ya ka ban nakaleng junga kum UMDC bolong menta ngamla ban keren marwai hingne marba ka parti hi kalde prai kidon ki agenda ki bala kilabu kathong pendep ya kai ka bakarai ka isi bat ki dekhot jongka BBP ngin le kata te kai ka kubor jong pi siki pai ba pa khobor bangai si pai ba ngai tang ji songo ya baro kinong kersan ki bai tre storm mid batski teng dong ki jaka ki ba kinong kersan jungi ki sat khan ki tre storm ki kwa ban job ka party jungi kum tangai khoble ya baro kinong kersan ki ba jong ka umroi kun si ki plai ga jing job dan burom yana haba ngipet ya kan ga result mentah ka MDC de ngi ki pai ba ki kersan ba ya ka VPP tapi don yu ban ongalor ni hatu ki pai ba ki lakwa sya ka jingkela ki pai ba ki lakwa ka jingkela namar nga yoi phi haba ngi le saki snong ki thau ki nga kumanga ken ha ki meeting ba fair ki bla timben ba kimde ki barang ki start handai dengalai ki khu ko do ki ong ba khon dom bok job ngi kersan ni pi namar ki kwa ya ka jingkela